Kasih Disabilities Association keberi kawai nak kiseng kebapet ya kabah kamiat jong kibaduna department kapan pau ya kejeng saudiau hakamat kesorkar namar kejeng pemla ban ai jeng kersian ya kibaduna department kamtam kibadan sekitai nong kendong jong kejela pensungo ubah Starwin Kharjana beri presiden jong ke KDA habai keren bat unang pathai habai keren baru ubah Starwin Kharjana ulong ba kabah jeng mentoy jong kibaduna department kidai banyo nang sorkar kedai kebai bam kebajudai banyo sanspa tengka si benai kibabun kibaduna department kim juyo ya kene kabah nang ta syu kebasongsi kalong ya kibak sorkar kependuno ya kejeng mentoy ke masih hajar tengka si benai nak benta gitu ki riu dan sap bat kibale akikam lajong nak kemang tengka chief minister relevant yaitu ubah Kharjana kaji kenduk mau siang jong kibuduna department kalong bakimla banyo ya kikat ration banlet apply passbook haki bang banlet ya kenduk haki office sorkar nak banta banlet wat jengtip ayu kadon katanat sorkar kamtam lei haki nong kendong kibadon kam banyo jengiram yaitu ubah Starwin Kharjana Uniu Presiden jong tiga seng oleh itu bakum nong ilam kaseng ujuyo sibun kijung ujor naki para bayaduna department bagi syai kunswet haki ba bat kum juru nak sorkar wat lak sorkar ke joirap iki ya kijing don kam hendri kini kijing irap kawan tang ladala ban lej yakren hadin ketapat kasalong kam kawai kijing ja ke baskosi ya kibuduna department kalong badon kibuduna department hakim nong kendong bakimla ban yo jengtip ayu ke sorkar ke judon ban ai jengtip ya kipai ba bat ban lej apply passbook haki bang kipen slam dagi benai bat kene kalbu jing ya kito ki bomla ban yai bat ki bahap ban sushanya haki we ban lej penpoy ya ki syak jeka badai ban lej Penkut Ude Presiden Kaseng KDA nga kerteng arbesta es motong nga syong asa hapo mau pu sora te ka jingduna junga kalong ba ngamla re ban yang mo te mentaro ngawan hangne demba ka jingyarap lang ini perlok junga long ini ngos mo nam ta junga ba ilayo i berbor ba ngamla ban yang te nga kerpat ru na i ba nyelek alam ki kumki bersakar kumki berbudi pej ngi telong isngap ya kata long isya skor ya ka jingkwa ka junga te ila ke mana alam lang yang mentah ne te ngaru aski thu pia ne ngade kun swet mo ngam dan shu imei ipa ti ila pet hi na do baklat imei te na do baklat imei le shi shong be tang spara di lembaga jingyarap lang imadu jonga di syukursan ini kabam kadi nadong sidong pembe imadu hi te kaya jing kabalong ngasem jing kabakam jenjar bahaya nga kalong bangam benlej ha toilet ro ngamla lada amdan nong yarap mana lada dan nong yarap te layo i benlej lada amdan te asyukut kumta kajing yarap bang yo na kai kita nak sorkar kan kalau tang tu kai SSG yo untuk Hasan Spa tinggi dan remote tinggi sia sam untuk tang ar spa na jingrap na sorkar te ngampar yo ira hadu mentar kan ngampar yo orang ngalap sang hi benwan tambangam yo kejimpule ngala pendep ya ka kelas 9 ngala join kelas 10 ro tamba lockdown nak untuk kelum yo syur banlek kawe ro banlek skor ro ngamla nama ba ngamla banyat mo hapor musya bangal skor ro kiba ki perlok sang ngasa yo lat banlek skor ro ndai la dam dan perlok te ngam yo le re banlek skor ro afi syong hayin hi na ai kublei je phi ba phi lai rap lem ban kumno ban pen priang ya ka ke jing shem jing jong kibri kibri judar kon me ka jela kumta halor kita ki jing kibri jong pi te kidon kibri juduna de kon ki be kenduk jing sisa ki bampat yo jirap hadu mentaro kamtam sigi time nong gendong namar pun sin ngalayo sibun ki jing ujor naki baki tuntip sanga ba hadu menta ting kimpat yo kano ka jirap la ka dadai ke tu ko baibam ka baka ju ai ka sorkar na ka chief minister social assistant ka badai sanspa tingka si benai te kane ka baibam ka sorkar kala kila pentip sabaro ki department beper ki blok ki sinong te kadon ka jing pade namar kidon ki sinong kiba
don kibri kibamla banyat kiba syuap naga jing yalam lenti kiba hayeng hasam te kum kine kibriu wat bandek pli ya ka akau kasim sitomba te lada kim yo ya ka bang akau te kumut kim yo hiru ya ka tu ka baibang te kum ta kawan ra jing ya ki na kata kadau long ngalayo ka jing ujur hakine kisni ba kidon ki te kibriu ne ki than sora sati namar ki than sora kidon ki sinong ki basa jinga na ka shela bholakan na ka po ka khatar sinong like block te ki ba ki sinong kim sim khia ki bo sarkar kim sim khia te kine ki ba pli ki du ya ki jimun toy ki ba wan sisa na klo yeng long sem mabdok te halor kata ngadon ban ketu ba ka sarkar ka deban ya trailang bat ka sinong ban ai ka jing pentip sa sinong ban wat ya kini kibri juduna do khatmet ki ba la biang ki kot kisla jong ki Henry Kim yo satia ki jing yarap te bun sin ki bakin wan nadu na po sajngai ba hadu shani sangi te kakta ya ki ka bailek baiwan te ngi yarap ya ki hangne kumno ban yo ya kita ki ba ki jing yarap na kita na sarkar ba pher tang balong lada dai ki bawan na kalong yeng baduk banwan hadu shani shalong kala kta ka bailek bawan ki te ngadang yo ru ya ka jing ujor hakine kisni ba kidon kibri ki jing duna do khatmet ki ba juyo ya ka to ko baibam ka basan spa tingka sibnai kila pentip sanga ba nadu kasnem arajar kat khandai ru don ki ba khampat yo arajar arpau ru don ki ba khampat yo te imat kane ka jing ai baibam jong sarkar kala bandon ke jing deko kumno namar balai ba kidon kibri ki ba juyo andai menta kimyo te kum kita ki le se kadai ba ka tanat sarkar ka kamsim khia namar chuai nuksa ladanga ngala juyo manlau bunai te ladanga menta la asnem laisnem ngamyo te kumut kadai ki jing bakala jo kita sarkar te kumta ngakarpat yaki ba lakumno kidai kini kibri juduna hal dokon kidai ban yo lot ki jing mentoy na sarkar kumbala bu sarkar sanspa tengka sibnai te kamdei satia bandon ka jing pensa bun snem ya ka bai bam joki nama lada ki pensa bun snem kitu ki basu up na ka tu ban yo bai ban yo ya ka bai bam ka bai dawai bat ka bai lai bawan ka wara kibri ka jing duna dokumen ki bela pendep ya ka kelas 10 ki juyo ya kane ka unemployment alawan ru ka basi hajar tingka sibnai na ka office district social welfare officer habaro ki district jongga jalan Meghalaya te nadu mensua ka sarkar kala ai ya kane ka baibam te kendit hakine kisni ngadang yo pediang ya ka city ba ka bapoy na ka office jongga chai development project officer ba kini kibri juduna kemet kimla shu ban yo ya kane ka baibam ka basan spa sibnai lada ki balayo ya ka unemployment alawan si hajar sibnai ka ki la ai ya ki ya ka mon bakin jit mapi pila ka bayo sanspa la ne pila ka bayo si hajar te kata ka de ka jing ka bo wei na ka jing jongi kibri juduna kemet kamtang ki bala nang la start ki bang pat yo kam yo jam te kumno ka sarkar ka khanglat yangi ban yo lang ya kani ka baibam kumaju yo boros kata tingiladon gaji ya keren ha ke bede kane namar ngitip ba ka sarkar menta na ki office CDPO baper jong gejala Meghalaya kim shu te na kaliang jongi ka sengru nim saya keren ha ka ne ka komiti ban lumlang ya baro ki daka joint organization daka Federation of Person with Disabilities bangin lumlang ngin ya pensiau sarkar ba ban pendu ya kane bangin kumbaju yo boros kata kakta yang kibri juduna dokumen te ha ka bidai om tang kata ka sarkar ru ka penmi ru ya kane ka
kadon do kajing temu wat kini ki bayo ka scholarship ki bayo ka bukran ka uniform kran lada ki yo lang bat ya ka chief minister social assistant scheme ka basan sepak tegan sinaru kin kan no te kum kata ru kan kata ya ki kum no nyin chu in dang tasan sepak tingka sibnai lada ka sorkar kam sya lang yangi banyo lang ya kan ka unemployment alawan ki scholarship na kumta ki bilang puli ki bukran ki uniform kran kumta terter te haki bide ibat kini ki brio ki belo juduna konmet ki ba la aktivit hakano kono ki jing hikai kidon ki brio ki belo juduna konmet ki badon kasap ka ba u blay no